Hakajingelang balalum lalang daw Menteri Rangba Kajelau Konrad Kesang ma bat kinoy lam ka Hinyotra Border Dispute Redressal Forum HBDRF kata haka arpo tere ujemang arja arpusan banyak kren halor ki jing penbet put ha block 1 bat block 2 la yo jing tip bau Menteri Rangba ula ai ka jing kular ba unya kren bat Menteri Rangba Kajela Assam uhimanta Biswa Sarma hakapia dei bat kite ki jing bat yakani la pentip daw nong ai kitien ka forum uba Thomas Pasa. Habakran sikilat patay kubor uba Thomas Pasa ulaong. Banakaliang ka forum kala IT yaki sakhi satar siya ka sarkar jelak kenang bakan nyarap hakaban penyo biang yaki jaka kiputa. Kukatimi ngila yok banyak kendu ya Chief Minister dan belum congi banyak kena halor ka blok 1 ke blok 2 kam kaput hi. Bad nakaliang jongi ngila ai sibun ki kot ki silakam tam nakaliang jing ba arwen. La ai ki sakhi satar ki kap ki kot ki silaki map kiba lese ban yarap ya kesorkan bangin penpai biang gini kijaka kibari terai jongi sini cukup kejala jongi kata ka benukong ka bar pada ngilai keren ru pang kajing human rights violation jongi perdo ki pasram jongi ki basa setis blok 1 ngila pusnyau si siam ba ki noksung snong jongi kimdan ki chulu tribe circuit ki adhar ki pan card haba ka sarkar ko ong ba la don kam adhar compulsory ko arsen card ru don kam do ka adhar de school ru adhar dan mentala da ka pendu ya ki ban yo yakini kot ki sla ki bolong mandatory kat kum ki kendon anjong sarkar ni pendu nong ini ki produk pastam dong ni siti sebok kapo bad ka balai pada la ekran ru sang ka don kam jong ki bri basa sethi rade halor ka surok ka ka kot ka kia ter ka bakalong hi tang na bar ba kisa ha ka jaka ka bolong ya kri haput kamut pada bang ingin kin merak doi ki kirang dei ki beriau ke human rights ka ai ki kaju kabar kidan ni kaju ka human rights kumbang idan mangisi sesar tang bi sa sathi bakin long kemat kam ta ka bamla bat priang tangina e pensneu la taru pat ni kemilen ting ba kumbang ye kendu kemiting ka ba lesi da kham jrong kalong ka basiso ka basultanan balese nakaliang sarkar kan simkhia ya ki bentah ki ba nakaliang ka jongi ku forum ki ba ngila pusneu jaka government Nakaliang uba Erwin Case im sutnga ulaong bakilai kran ru halor ki jing kabaki nong song snong ha katega than ki hapan mat ha ka be dei bak jing bom yo ya ka roi ka par namar ka jing kan at bat kumta nakaliang Menteri Rangba Kajela ula pha ban penpoi ya ki kot ki sla sa u khnang ba un la ban le halor ki ni baro kai ka bunga sutunat kalomba Chief Minister hi ula pediang bat usung thu i kijing kam tam gi bana blok 1 blok 2 barka kenten ka bangi yo Chief Minister kalomba nginum surrender haji sangi nginangi perkat ba lese Chief Minister ula ban surrender kata kajing nyon ka sam rengi sotu na kenten jong mentan ba kanum dei kam dei kumta bat nakaliang kajong uhi udon kata sincerity of purpose lani ka jing tumu ka ba sai kadar pat ka ba kas jing tumu ka ba khoi na kani ka liang ka be dei ba blok 1 blok 2 ka ba ar pat ka long ba ula sim kharu ba yaki jing jo ki pai ba tu bo se kren ba Chief Minister tu asam ba kim dei bandu iki scheme kim dei bandu iki rap nomor makiru kita kibri jongi kibri kidon kam hi aga nuga lat kunti ka ba kin roi kin par nakaliang ka jongi mentan ngilaya rai ba ngin ai ki kot isla Chief Minister ula omba ngin submit ki kot isla ki jongi kam tam kini ki badai ba khando ka siap ka jongi stai nomor kala ong Chief Minister ba ngang adai na kayeng CM jaitia kati ka banta jong ka hima jaitia but kadi hang ni bangam la ban i ti pai ba jongi stai klem dia yang rekat bat kini perlok ki dia le kini kam bat hang ni bangala ong ba ka hok jong ki bri jongi marni kani ka hok terai ki jongi halor kino ko ci ap kam dei kumbalong hapo asam ka sarkar asam kadi ka ngi dei himangi ki dei ki ba long trai long hok bala long do long snam ba thiết so pen jongi pai ba jongi ula ha Kasarkar asam kamla man penduk ikani mentaki omba don kam man register sepo karbi amlo atau muskam so nangala ong Chief Minister hapan intervene to ong to so ba ai kita giles ke un simti na sutanat pala ni
Nakaliang uba Chandamir Sungo chairman ka forum ulapan pau ka jing tenat namar bo menteri rangba ka jela ula ai ka jing kular bo unsim kia banya kren bat menteri rangba ka jela Assam khnang bagi kampen roy kin poi sakite gisnong. Tengi sngemu ia ke sorkar harangkat baru chief minister namar ba kila kloy ban except mo ia kata ka appointment bejungi bat kila khot yengi ban ia kendu menta ka sngi hadan ka jingelang te ko moong kini gri urang ba ke bela kren swa junga ke jingelang kalong bo be renti bat ke jingelang ru kalong ko ba seiso te ngam da kwa ban bun tin thande ke e ke bang kwa ban pun pau hamni ia ke jusngau tenat jong ke jingelang ke de halor hadin mengle pen sneu ia kita ke jing kam tam hakalian koroi kepat mo te chief minister ula kular ban ia kren baru chief minister jong ka Assam ban ra ia kita ki skim lani kita kilat jing penroy na baru arliang daga jing sneu thu jing mutlang kum kanuksa chief health li ki kran skim de ban ai kita ki jeka an ya ai no marsan saran ai no Assam saran ai no Meghalaya ta de bat aga jing de bat ki kot ki slide jong gibru chimet mo kum di birth certificate nang takum ke election photo identity card nang takum ke Aadhaar pan card bar ki ve di ya kataru chief minister lakular pun ya keren bar chief minister jong Assam ki bakwa ban apply sa Assam ai can apply ki bakwa ban apply sa Meghalaya ai can apply ta ke de ke bar bat ke balai haga jing de bat kini ki kot khendeu kot ciap ru kum ki land holding certificate bat kum ta ter Jadi ngajing keren jongi baga Giant Hills Autonomous Council kalau dia reunification ni kata iga elaka kalau dia thungu yu acting doloy bar kalau dia aisanar iga he snong ta ter tinggal bersngau yakta bar ya kan dia chief minister ula pular bagun ya keren chief minister jong Assam ba maintain ya kata status quo kum baju long neduk ki kuat mensua kat bompat tikna atau purusam kemun ai ba kan ya ni kan long ko baju long kemut ba ki khasik nar jungi ada ki kwa man apply ki land holding certificate ki pata jungi ter kila man apply support Giant Hills Autonomous Council ro te chief minister ula ai ini kata asuran ba chim khia mador ni kam namar ba kam belum bekerti pej bahagi ki shop plus f ka plus f hakabam bangibam duna ki eki batte kamet namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya